India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ngan pyni ïa phi, peit ngan pyni ïa phi kumno nga leh. Nga kwah ban pynksan ha khmat jong i ba in ngeit ba ka lynti ba nga leh ka long kaba dei. Nga hap ban pynshisha ïa ine i longkmie, namar i la ïam te. Ngam kwah ba in shu mih na ïing jong nga da ka rukom pyrkhat kaba bakla. Mo, ban ong de, namar ka sa mih ka jingkynnoh tang kiba ka ai ki leader, hynrei nga ong em. Nga wanrah kine ki kyrteng kiba ki phah na ki shnong bapher bapher, nga ong peit pule. Phi ne nga pynpule. Ki la shong committee, bad ha kane ka committee ki la rai ban, ki kren kumno ban pyntreikam ïa ka MLA scheme jong u snem 2023, 25. Bad ha kane ka committee ki la rai lang kawei ka jingmut ban jied ïa kine harum. Kata ïing, na ka bynta ba kin ïoh ïing baduk, kata ïing ba kin maramot ïa ka ïing lane ban pynkha kamra, bad kata ïing na ka bynta ka dewdon. Nga ong phi ine em hangne. Te ngam lah ban shu pdiang ïa ka kyrteng jong phi mo. Nga ong namar kong, wat sngew ei, ha ka pyrthei mynta te lada nga pdiang lut kiba shu ai kyrteng, ïoh ngat da u ba 600 ba ïoh ïing baduk man la nangne. Ngam lah te ban tip mo. Ïa ong em phi, nga te ngam thok. Ong em, ngam ong ïa phi ba phi thok. Ngam kynnoh ïa phi, tang ba nga ong ka pyrthei teng teng lada ngim trei ha ka rukom kaba bniah, ki riew shim kabu kin don beit. Mo, oh, ïoh MLA scheme. Don teng teng ki paidbah kiba sngew ka MLA scheme, tang nga ruh nga thep nga dei ban ïoh beit te. Wat lada nga dei ba la don ïing ruh teng teng. Kwah hi namar balei da ïoh ïing baduk la ïoh da ki phew phew hajar. Te nga ong ïa ki peit ka long kumta. Te katba dang ïa peit ïa kata ka list na kata ka shnong jong ngi, ka kyrteng jong ngi ka don. Mar shu i ka kyrteng i rkhie. Nga balei mynne phi ïam. Mynne phi la ïam phi, phi la kyrkieh. Nga ong phi la leit ïakynduh ïa kine ki briew kiba pynpeit ïa ka kam, kiba phah kyrteng, ïa ong nga kham leit. Nga ong phi wan kynduh tang sha nga dei, ïa ong hooid. Nga ong haba kumne phi shaniah ne ma kine ki briew jong ngi ki trei hok. Shaniah ne. Haba phi khlem leit ïakynduh, hynrei ka kyrteng jong phi ka la poi, kaba pyni ba kine ki briew jong nga ha ka shnong jong phi ki trei hok kane ka kam. Dei ne em dei ne? Lada kim trei hok ïa ka kam, ka kyrteng jong phi kan ym mih, ka la mih da ka kyrteng jong kiwei pat kiba 600 lehse. I mih nangne da ka jingkmen. Te ngi ruh haba ngi ïaid lynti mynta ha kane ka jingïaid lynti kum ka seng, ngi sngewthuh bha ïa ka jingphai khmat ki paidbah, ngi sngewthuh bha ba kata ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei, U Blei un ym ïehnoh shisha ïa ka jingïaid lynti. Hynrei kum ki briew kiba stad, mo, lada phi pule na ka Bible, Proverb, phin lap ka lynnong kaba nyngkong, lynnong bakla ki dei dkhot kaba 22, lynnong bakla, to ka lah ban bakla da dkhot. Hangto ka thoh kumno? Haba shida un ai ka jingsian. Ka jingsian ka long kaba donkam ha ka jingïaid lynti, la ka long ka jingim shimet, la ka long ka kynhun. Lada ngi duna ïa ka jingsian ngin ngat ha ki jingriam kiba sniew ba sniew. Bun ki briew ki ngat ha ka jinglong lui lui ba ki shaniah beit. Phi dei bad no, katno katno ruh, hynrei ka jingsian ïa ka jingim la jong ngi ban don. Kata ka dei ka jinglong kaba U Blei u kwah. Te ngi kum ki nongïalam ngi hap ban ïaid da ka jingstad bad da ka jingsian. Namar ban pynthikna ba kane ka Voice of the People Party kan ïoh ha kawei ka sngi ban synshar ïa ka ri. Te katne ki paidbah u la phai khmat sha ngi. Katne ki rangbah ki la phai khmat sha ngi. Ngi hap ban long kiba stad kiba sian. Te ngi kwah ba ki paidbah kin tip shai. Naduh ka sngi ba nyngkong ngim kwah ban shukor ïano ïano kum ka party. Ngi kren beit da kaba shai. Phi wan shane, ngi pdiang, tangba halor ka nongrim phi ïa mynjur, mo, ngi ong ha ka ktien phareng phi subscribe, phi ïa mynjur, phi ïa pdiang lang ïa kata ka nongrim kaba ngi ïeng, ïa ka rukom pyrkhat ka jong ngi, kata kaba lah ban pynlong ïa ngi kawei. Hynrei lada ngi don ar ka rukom pyrkhat ngin ym lah. Namar ngim lah hi ban len ha kum kane ka pyrthei ruh. Mo, phi peit mynta ha ka politics India, lane phi peit ha ka politics jylla Meghalaya, phi peit ka politics Arunachal. Phin i mynta ba ka la synshar ka BJP, une u Congress baroh u leit ïa ka BJP lut noh. Une biang u juh u BJP da wan ka Congress, une phai biang sha Congress. Ha Meghalaya ka long kumta. Ki don ki MLA kiba la jop na Congress. Mar synshar ka BJP, ki ïeh noh ka Congress, ki leit noh sha ka BJP. Da wan phai biang ka Congress ha ka bor, ki ïeh beit. Te kata kam dei ka politics ka jong ngi, kaba kynriah nongrim ka. Halor ka nongrim kaba beit, halor ka nongrim kaba khuid. Te ngi kwah ba ki paidbah kiba rung sha ngi kin rung da kata. Te ha ka jingïaid lynti hi, haba ka lyer jong ka Voice of the People Party ka la khlaiñ, u paidbah nongkyrshan ruh mo, u ïa kren sharum shareng. U ïa kren ïa la ki jong ki paralok, ki parajor, ba balei phim ïaleh noh na ka Voice of the People Party. Namar ngi tip ba mynta da ïoh tiket na u Prah jop beit. Don ruh kiba la wan ïakynduh ïa ngi kiba kren beit ïa kata ka phang. Ki ong ngi kwah ban pynïasoh noh bad ka Voice of the People Party. Tangba kawei ngi ïa kwah ban ïa shai kein. Ïoh ym ïoh tiket. Ong te ngi te ïa kata ngi ïa kren. Haba phi wan bad ngi ïa kata ka bynta ïa ha ka party namar bun mynta saw san ngut ki wan na kawei constituency, ki samla rangbah kiba biang mo kiba ïatrei ki da don hi la la ki jong ki briew ba ki ïeit ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Hynrei kaei ba ngi kren, ngi kren salonsar ïa baroh. Haba phi rung sha ka Voice of the People Party, wat rung da ka jingthmu ban pynïoh tiket ïa u A, u B, u K. Rung namar ba nga ïa lade shimet hi ngan rung. Nga ïeit ïa kata ka jingstad jong ka party. Ïano kan sei u ban long u kyrtong MDC, u kyrtong MLA na ka party. Hynrei lada ngi rung beit da ka jingmut pat ban ong ba nga rung, tangba lada ym ïoh tiket mynta shu buh phi wan bad Bah Golden. La poi ka por ba ym ïoh tiket Bah Golden phin ïa mih noh. Ka kum kata te ngi ong naduh ba sdang ba haba nai rung ngi. Ba haba nai rung. Dei ne ym dei ne? Te ngi kum ka party ruh ngi lah beit ngin thew ngin woh namar ngin hap ban pyndonkam da kajuh ka nongrim. Haba ngi pynshong nongrim, haba ngi ai tiket ïano ïano. Te ka daw ngim ïa kut lypa, ngim ïa peiñ ïa ka nongrim jong ngi bad no bad no. Ngim ïa kut lypa ïa ka tiket. Te kata kaba ngi kwah ba ma phi kiba don hangne ruh, ma phi la wan hangne khrui katne. Ym lah lait ha ka jingïatreikam paidbah ba Golden u la dei u leader. Lah ban don sa na pdeng jong na phi kiba lah ban dei ki leader. Phi ïa don la la ki paralok kiba shu ïeit shu jan. Te kata ka jingïeit shimet ka dei ban don, tangba kam dei ban kham khlaiñ ban ïa ka jingïeit ïa ki nongrim jong ka party. Ka nongrim jong ka party ka wan ha khmat. Te kane ka dei kaba ngi kwah khnang ba haba phi rung sha ka Voice of the People, phin mih tad haduh ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki la phai dien na ka nongrim, ki la shet shukor ïa u paidbah, ki la shu thok ïa ngi u paidbah ha ka por election. Dei tad haduh kata. Mo, dei tad haduh kata. Kumba long mynta phi peit kine ki seng saiñ pyrthei, ngam dei ba nga kynthoh. Ki leit kumno sha u paidbah, ki kren kumno sha u paidbah, kumba ong i Bah Hibing, ha por election te ïa beiñ ïa thad ïa sngewshyrkhei ka jingkren, ka teng teng ka la sngewtad dor kata ka jingkren election. Ha? Kat haduh ba uta uba sngew ban jop ruh kren heh ong phang kren ïa nga ne san ruh jop i pynshong ka jrong bus. Kum kata ka la mih ka jingkren election. Ka la hiar dor noh ka jingkren, dei ne ym dei ne? Ka la hiar dor, ka shu kren shlung. Don shu ni bam shu lehrain um lei lei jrong bus ri pyngngad mynta ba shen. Ngi te ngim ïalap election mynta. Dei ne ym dei ne? Ngi ïalap election halor ka nongrim. Naduh ka sngi ba nyngkong ngi ong ngim don jingeh ban ïatrei bad kano kano ka seng saiñ pyrthei lada ki pdiang ïa ka nongrim jong ngi. Mynta ruh hashwa ba ngin ïa, ha ka por ba ngi rai ban wan mar shu khreh thaw sorkar mar shu jop. Ngi la pynkhreh da ki nongrim te mo. Ngi ai da ka jingthoh sha ki nongïalam jong ka UDP kaba lam khmat ban thaw sorkar. Ong kine ki nongrim. Te lada phi pdiang ïa kine ki nongrim ngi kloi. Ngi ka nongrim jong ngi kam dei ka shuki minister. Kam dei ka post mo, ka kyrdan deputy chief minister lane ai ïa nga katai doh kshong doh met me. Kine ki nongrim namar kine ki nongrim ba ngi la leit sha u paidbah. Te hynrei ngi ong to lada kine ki nongrim ki eh than ïa phi tang ban ïoh ban wanrah ka sorkar thymmai. To ym lei lei tangba ngin ym don bynta ka sorkar, ngin shu ai ka jingkyrshan ruh. Tang ban ïoh ka sorkar thymmai kaba lait noh na ka NPP, kata ka dei. Kita ngi ka dei kaba ngi kwah ban ïathuh ïa phi.